Khubor ka Pyrthei TV. Kaladan ka public hearing na kabanta ka top sem simen hakashnong thang sky kabahap hapo ka narpu ilaka. Hendrei ki pa nong shong shnong janga waya jer narpu chirupi bat thang sky. Kim shimla island men pelong yakni ka public hearing. Kila tur shiki jaka ba pelong yaka hearing bat kila penchat penpra yakidara kibala penkre na kabanta kani ka hearing. Kila mi ka jinga pen ibor hapeng ki pait ba bat ki pulen. Kipulet ru klasiat taki tiagas ban penpra ya ki ba bat kila bom kila tit ya ki kenthei bat kishin rang kila dan bun ngot ki bala mensau kuntup ya weu knarin kam hadir la yo jingtip bala let ban pelong ya ka public hearing haka wei pat ka jaka ha community hall jong ka shnong thang sky balai thu baka hearing kala yat ben ukna school chokasin Edmonds High Secondary School ubala sha tenra Hakaway ka scooty, hajan Don Bosco Square, ulaman saujur. Lapinkit yu marmar sya Woodland Hospital. Henry kam hadian, lapinkit riano sya gohti. Uniu kenal la shitom jur, nakadaw ka jing kedia jong kakajan, bat kala donru ka jing lang snam ka ba malumala hakajabiang. Uniu kenal udah bala tip kerteng, kumu Edmund, ubadang kanyo snam karta. Ukun jong uba Everest marbanyang, bat uba syong uba sa hamau lai nongkwar block 3. Kikmik pa kumjuru gibor penya school ki haban husiar bhamanta namar baki runar kla persang banle deki kam buitu kumnu ban yo rabor yeki knarin kani kala ja hak school Presbyterian High Secondary School laim khra hakaba armut ki runar ki bade ki barjala kila le menle kum ki bahayeng hasam jong iwe knarin ibrang shong hak class KG bat kila pentip ru yeki bor penya school baka kemi jong itai khna kapang bat kapha yeki ban wan shaw yi Hendrei dah kajing start jong ki board penjat school ini kena ila light im nakti jong kita ki runar namar ba kim shimla pelat ye ban let bat kita ki brio ki bam itu layo jing tip ru ba ki runar kila persang man ra bor ya weu kena school Hendrei ula light pet no hak apply trik Nailar aja apulai ka Khasi Students Union South Khasi Hills kila let ban khang talai ya ka wega quarter jong katnat PHE ka badan hasora Kadaw baka KSU kala let bat khang tala ya kani ka quarter kadai namar baka office jong katnat PHE ka aja ka sa yaki barjala ki batrai kum ki master role ha kani ka office khaman shwa ka KSU kala ipor ya ka office bakan phami no yaki nongtrai master role jong ka na kani ka quarter Hendrei hadin baka office akam shim la le AA kila let ban khang tala hino Kam hadin ka KSU kala yo jingtip ba amtang ka office jong ka PHE Hendrei ka office jong ka tnat PWD ru kidan bungut ki barjala ki batrai master role ki ba yo quarter bat ki wan ra lang ki ba hayeng asem jongki mansa haki quarter kumta ka seng lengba u president usamla Reebok dingdo bat u general secretary usamla Edmund Kongsia kila ipod ya ka tnat PWD ru ba ka ban be no yaki lam kumta kan hap an shim daka juk kelenti kataban syukhang talabit no ki Khubor na Kylleng ki benta jong kari nadu benai risau ke India kan khang no ya ka jing shalan shini shabari namarba ke India ke duna pai bha menta nakada ka jing duna jong Islam ke India kala shim ya kani karai namarba kamkwa bakan don ka jing duna shini hari la jong bat bakadan kamru ban penmi khambun ki ethanol na upai kan syak menta yaki karkhana bakin shalan khaddu 0.1 million ton ka shini shabari tad hadu ka laiphau Tarik Nailar ka Maharashtra bat ka Karnataka kideki artli Jylla ki ba penmi bun bha upai hendrei menta kla penmi duna namar ka jing duna slap palan arpo prangot ki brio kila kampang bala penkit iki marmar sha hospital namar ka jinglat jongkal air na ka weka chemical factory ka badan hajambusar ha Gujarat Kabrumain gas kalalan na ka PI industry kabadan hajan kashnong saron. Kawai kanong hikay kabala South Sansnem karta kalayam bat laingot kila mensaw na kajeng kalem jong katunum jong kawai ka school sarkar kabadan habadual. Menteri rang ba ka Punjab u Bhagwan Man ulah hukum badai ban tokit benia halor kete jingja ban ujor FIR ru contractor uba pentrei ya ketika school. Hakapor baja ketika jingja kinong hikay kinang don ha staff room.
Ya ki bala mensau la penkit no marmar sho hospital. Haduk menta 4 lak bentip ya kada ko jing kelem jong ka tunum jong ka teke ying school. Ini pha ba menta shki Khubor na Kylleng ki benta jong ka Pyrthei. Presiden ke China Xi Jinping ula ong baki kendon an ha ka Pyrthei amde ban shi hukum tang da kitu kiri ki ba khlain bor. Ula kren ya kani da ka basiat parshi ya ka United States of America. Uzi ula kren ya kini ktien ha ka jing alang jong ka BRICS ka bala long ha South Africa. Ulong baki an haka Pyrthei de ban ya selok lang bat barok khot kiri bat hab ban pediang ya barok amban shu hukum bet tang da ka bai kari ka bas ngau klain bor ya ladi. Ula kentu ya kiri khot jong ka BRICS baki de ban yang haka ta ka nongrem. Kiri khot jong ka BRICS ki kentum ya ka Brazil, ka Russia, ka India, ka China bat ka South Africa. Ka European Space Agency kala ai kublai kerpang ya ka India. Namar kala Jylla jong ka ban penpoi ya Chandrayaan 3 hau benai. Kiri ke Pyrthei kala ya ro ya ke India, namar kala la ban pen urlong ya ke thong jong ka. Ke India menta ke dei ke ri ke basau ke bala la ban bu satellite ha ubenai. Kiwei pat kiri kamashwa jong ke India, ke dei ke United States of America, ke Russia bat ke China. Kum kadak ke jengkin ma burom ya ke siem jong ke ribilat ke Queen Elizabeth II ya ke ka ling sun toket Paris Plague Airport and pen kala kerteng no Shaka Elizabeth II li toket Paris Plague International Airport. Ke sarkar kala shim ya ke dikarai de hadien bakalayo jingbin na ka ying siem. Henry hadu menta 4 pentip ya ke sengi bakin play ya ke dikaka ling sun ka bala pen kala kerteng thamai. Kini ke deiru ke jaka ke bakas siem Elizabeth II ke sengau tenat banwan kai nadu bakapor bakampat long siem. Kedor barba jong ke BRICS kala sedang hakas ngi balang jong ke tayau ha Johannesburg ha South Africa. Barkapang ka bakila pledging mun ha ke dika jingalang kalong kumnu ban pen klan ya ke jinga trelang mat ki wei pat kiri na ke benta ke jing shong suk shong shingan ha ke Pyrthei hi barok wei. Kala don ru ke jinga kren halo ke thma ha pedeng ke Russia bat ke Ukraine. Baka BRICS ke de ban shemi kilat kilenti ban penkut no ya ke ni ke thma. Kipat nong shong shnong jong ke Zimbabwe kila mi ban thap vote ban jit yo president bathma jong ke tegari. Kiran shpong ki kertong ki ban yakun hak election president kentup yo president maminta u Emerson. U kertong u ba job un haban yo palat ya ka 100% ke vote balada omdan ba yo palat 100% ka sadon biang ke election hapo nriu tayo bat ka jinga kun kan dei bet tang hapdeng ubawan ningkong baduwan baar. Ki Arab ki basong ki basah Israel kila kwa man khotno ya ka dorbar kerpang jong ka yeng dorbar ba ka Israel banyakren halol kaman kabaya dei ba ka jinga penyap brio ka ba kha ha ka jaka ka ba ki shong bisa. Ha ka singi hat majai jong ka tayo kila don sangut ki bala sya siat yam ha Abu Snan ka sar ka basong ki basah ki Aram. Laingot ki basya siat yam ki dei na ka ju ka long yem kuntup yu kertong uba pen kre banyakun ya ka election miya. Kaliang persya kala keno ba ka jingken rei jong ka kampenyak brio ka dei namar ba ka jing bamler jong ka sarkar bante lakam ya ki kampentrian jong ki runar. Ka Russia kala weng no yo Sergei General Armageddon na ka kedan ka ba ubat kum ukli do jong ka Shipai Air Force ha Russia. Kadao kadi hadien ba umshim lami Pyrthei ha kapor ba Shipai Wagner ki pin ibor ya ki Shipai jong ka Russia. Ki Khubor ki thu ba ha ka jaka jong umenta la thung Shipo da Colonel General Victor kum Commander in Chief jong ki Air Force. Kala sa priang ka Khubor ba unong yalam jong ki Shipai Wagner uprogozen ulayam ha ka jing Pyrthei jong ka lingsun ha ka than tua jong ka Russia. Ki bor ba penya ya ka lingsun kila pentim ba ki don Shipongut ki brio ha po lingsun. Bat kat kum kalis ka kerteng jong uprogozen ru kadan. Henry kimpat la ban pentikna la udai ne em unong yalam jong ki Shipai Wagner. Sangut kinong tray kilayam bat sangut ki wei pat kila mensau. Nakada ko jing terbom ka Russia ha ka wi ka school ka badan hanong ba Romney ka badan hakit han stay la mi jong ka Ukraine. Kibalayap ki kentup yaw director u deputy director u secretary bat u librarian jong ka school kadba ki ba mensau pat ki de ki ba ya nanti hajan jong ka school. Ka Russia klasiat da drone hakapor shipau beji menstem. Hakasien ka benengkong ki doktor jong ka United Kingdom kila laban Kylleng pelakon ya ki kentain. Kadan ka wei kalong kami ka ba South of Snem karta ka baladan arwat ki kun ka kwa ban aino ka pelakon jong ka shala ka para jong ka. Ka bala life South Snem karta
bat kabam dan pelakon. Kiran arpongut ki doktor ki pelaput ya kita ki sipara bakal shimpor haduk kan nyau kenta ban pendam. Menta ketika beri ko kermen bahkan sayok kun shen. Kani kiri kesin ke benengkong baki doktor jong ka yuki kila la ban le kum ni. Hendrei kila danru haduk kendai pautli kum kini ke jingja balale haki wei pat kiri. Ka India kala kelalong keri ke besau haka Pyrthei ban poi syok benai. Bat kini kedai hadin ke jingyu kejat jong Chandrayaan 3 haka janmien jong ka ski balang hau benai. Wat keri ke baya syun bha bat ke India ro kata ke Pakistan kala a jingya ro halor kate ke jingjom jong ka India. Henry kala danru kinong Pakistan ki bala krensiat parsi ya la keri la jong da ka baong baka Pakistan menta kala dan lupa hau benai namar baka Pakistan menta kim yo kim yo gas bat kim yo boarding bat ka jinglong jong ka Pakistan menta kalong thik kum balong hau benai. Tikitu kilong ki Khubor hakimat kimat menta kasngi. Khublai.